ka plim ka balai ka tang mai las lom ya ka ni ka plim mai las lom ha ka ting ka sing la ban ong u samla ni ka samla bang ya kan du khat du e ha ka jing im ha bas dang e jong ka ni ka plim ka angel ka langai scam ba kurim ba shisha uban salong ujong ka dei u hendra kumta kam shimla pekin mau shu banang perkhat dak mwei bar klashime ka ra ka bas scam ba ka dei ka jing jir ka ba bhatam jong ka yo priu ka angel ha ka jaka kata kala perkhat lupa bah ka wei ka sni ka jia dei jing i ka ba kila don la slam ha ka ba kila penondor da ka jing long ba shisha kan kut no ha ka jing shongkha ha ka mir kat ba ka angel ka dang le sha ka jing khot bam jamen ka ba he jong klong ying henrai de arta ha tai ka sni ka ba klam shimla khmi lanti ya ka angel ha ka ba ya ka jing pos ni baro ka ba kla tai kin sa kelas ndet lut baro ba ka wei ka kali ka balanya da umarten kraten ra ya ka Umartin shimla yaram henrai ula shuphet no bak amar hapdeng jogi babun ki pajba ula shipting malada ulai bantur sejan unta sha sho sha tangon lingtar gumta haslo klam tibriushu ka angel kala thiar angkat bakisnam ka angel kala lajem henrai kala haban pediang pat ya ka jing sisya ka basusi baro atli ki kijat jongka kilat terkhong kumta kemla ban yak setia ka angel kala sah ka lengo ka ipar ka jing mut ban em habaki kijat jongka baro aliang kim shimla la shu ban yan bar ka angel kal kham susi shushu ya ka jinglong jong u hendra usamla ba i e jongka ubla shu i khlam kran i hadin bol tip ba doktor ulala ba ka angel ka don ha ka jing pang paralyze ka bane shi jing im u hendra ba ka angel ka jungen ba ulong briu ba ne ula kala long tang uru kai bar uru arsam halaki jong kiktin kumta kat ba ka angel ka dang susi u hendra par la phet jinga kat bala na ka jing im jo ka angel karena dia ka parlok bacan tam jong ke angel bar upara jong ke angel wantan kila khot sngup ha ya ke angel ban le shong than ha ka yeng jong kana dia ha ka jakalum ka ba itenat ba karena dia ka kelmen bakane ka rukom kenla ban pen ko ya ke jing susi jong ke angel khendian bat ban a jing kermen ban klet no ya ke jing cia ba thang baro klam dak mi lanti ka angel kala kan du ya Martin ha ka jaka ba baro arngut kla pelot ya ka jing long ka ba penjathan ka angel kam shimla itu ya Martin hanrai Martin par la itu ya ka dor kmat jong ke angel Martin ubah ka jing sisa udang waru ya ka jing suk ha ka tege jaka namar ka jing susi jong u ya ka jing ja sha sho bat phat krat persya ya ke angel ulas ngeu ba ula lepop sibun ha ba ulas muthu ya ka jing duna ha baro artli ki kejar ka angel hanrai Martin shimla kam mardor ba dei ma u balale ya kata Nadu kata kajia kendu Martin ulakut jengmut ban suspa ya ki bakla jong u dak bawat ya u doktor ba hatam wala ban penkoi ya ki kejar jong ka angel Martin uwan nak long yeng ka baru spa ukloi ban pelut aki spa milian ban siu kuliang ya ki bakla jong u ban penkoi ya ki duna haki kejar jong ka angel kat banang ya kipur kajia de jong Martin bar ka angel kalanang ya jan malor kata ka angel ka pulih ha ka wei ka jaka pulih ha ka bagi kmi pa jong Martin kidai kinong shimenta ke bahe tam hangta hapdeng jongane ka jingjia Martin julat banya kendu ya ke angel kisamba jing e hapdeng jongki kelapu ka angel kam jusu thu badai Martin ubal tenra kali ya ka hadu bagi kijar jongka kila terkhong menta ka angel kam perkhar shu ya hendra ka jing perkhar jong ka angel menta pan kalong baj shaphang Martin ubas tumar ya ka da ka jing e ka bakrau hadu bah ka wei kasngi ka angel ka haban sha biang ya ka jing shisha ka basusi ka jing kali menta saka biang pat kata kacing susi Martin udan ya kacing pang kanser baru haban syat semar hospital om tang kata Martin udan ru ya kacing duna hakit jabing jong u ka aknes kade ka samla jong Martin ki bare cengai no iwe hadien kacing pom sto jengmon hakawai kasni ka aknes ka balatip ba Martin udan ha jaka sumal ha hospital kala lait ban cengo ya u kala uman kala kren ya u da kacing khiaman si andre Martin hakati kapor nama kacing sistem kala nang ban kumta upli ki khman umla pat pan kren ka aknes kaladam hasadam Martin rengkar ki umar ki bacau nak irmar jongka kalapan mab ya u ya laki jing bakla ka angel kabala ap ya Martin ha hospital kala plaru hakmar ka aknes bakla i hok ya Martin batla dalong kumno ru kan i no ya u ha kawai kasni kat ba ka angel kadang la hasunda the pang jong Martin ha ka te ka por laki kensan ka jing pang ring ya Martin ka angel kalan nyar bar kalale kat la kat yai banyarap ya Martin kam tamba ya uhap nalor ka jing thia data rakate ka klip mat bagi kampla belawan jaya ka angel kensan kalala banjang bat banyan ikme ka angel habai lai i kani idap da ka jing sukuman ka pemla ongshu hadin bagi angel kalayo jingkon menta ka sistem kelapan kela pat saya Martin kidak to ke balakut kilat lenti an sumar ya Martin kumta la yalam no ya ushalayeng
ke angel kum ka samla ba par ka badap ka jing sngu ba ka jing atip lem wala ka yo iya ka jing du jing karmen ha Martin Henry kam shimla pen khain par ya ki kular bani dan kar bat u war hadu ka sni ka jing yam kum karu kun thai kamla ban supai ya u khlam da jawrun kar bar ki umman ka khia ka man sim ka lung ka nun bar kum ka umpol yu jaren ki umman la Slamu Martin la supun tang halade ya ka jing ja accident ba watan ra da ka kali ya ka angel ka jing buri jong u ka long ban panjai jai ya ka jing ja basusi bada ka jing kermen basuki kan saja no ban ka long ka jing pang bampong ya ka jing khia ya u hi hakawe ka sni ka angel ka yalam kai pengar ya u shalom ban persobha ya Martin kat ba ka ya kai hakati ka por Martin la sai ban ai ka we ka sla kupi bawla tho bar la ai ka angel ban puli de hakati ka jing tho ba Martin la plalot baro ya ka jing sisa bawla buri ya ka angel baro sikata ka angel la kumbayu tedang pesen haba kreatif menta pelang badai Martin bola pen aksiden ya ka kalabitar hilam badai Martin bola pencet baro wat ya kalawe jongka kalaong kala khnyet ya u bar bola kelon hamadan bar kamut ban phetno ban i no ya u marwe hangta Henry ka man si metip lem jongka kamla ban shui jendat no marwe ya u hangta ban susim ra tang haka khlip mat ka balengkon kum tak la phaidin biang kala pen khi ya u na badan bat kala yalam no siying menta ka jing sot sat aka jing perkhat jongka angel kala nang khia hakawe ka sni kat bakarang thum pen shane ya ka kli Martin ubala thia hajing thum jongka ka angel ka kan maulot baro ya kisni ki bakamna shuban klen hakate ka por kat bakarang jaw ki ummat na lengap jongka ka kti Martin gelahap kan san hamadan badai hakate ka klip mat ba mentau Martin umdan syurun ka berka kani ka film kalapoi mata syaka bakon sngo bawat klet ban subscribe na kam taki way par ki video khublai shibun